jingpule woman kasmi. Kajingpule na ka kitab Deuteronomy kalandong ka basaw kadkhod iway batsan hadu kendai. Di minta ko Israel tuda pikir ya ki an bad ki riti an ki ba ngahi ka yipi bad to le yaki kanan ba pinduk im bad pinduk yo letrum banda khol ya kata kari ka ba utrai ublei ki kpada men jompi u a yipi. Hey, sumar ngate ngalahi ka yapi shapang ki an bad kiriti kumba utrai ublei jonga ula hukum yanga pinduk rakhe yaki hakata kari kabapin sarom banda khol yaga. To sumar yaki batule yaki naba kata kan penpau ya kajingstan bad kajing shampang jumpi hakmat kibriu. Kini enda ki yosgo ya kini ki an baro kin sayoong the shisha ki briu jong kani kajat penriu kabakraw ki long ki bastat bad ki bashimhang. Tika eiken kata kajat penriu kabadon ublei ubadan hajan jongka kumbajan utrai ublei jungi hangi kat haba ngi khod kerpat yo. Ka eiken kata kajat penriu kabakraw kabadan ki an bad ki riti ki bahok hadu kata kum kani ka an kabangala penpau hapi minta kasngi do the pikir do the sharai bha yala kaminsiam yo piklet no ya ki a ba ki khmat jumpi kila yo ki ja langan na ka do no jumpi kat ba phidang im to hi ka yaki ha ki khun jumpi bad ha ki khun ki ksiu jompi ktien jom utrai kasam chispa sa punyo kat khot khat ar hadu khat lai khat san hadu khat andriu bad khat lai hadu arpo do yaro ya utrai ko Jerusalem do yaro ya Blei jompa ko Zion naba open scam ya kinar khang ki kherdob jompa ukerkhu ya ki khun jompa upha hukum ha kapar thei par ktien jong u kapar khala open hab yor kum unyu langbron u sapriang ya utha kum utbei open bana yala ktien ha u Jacob yala ki an bad ki adong ha u Israel om shem lale kumne bad ki wei bad ki jan benriu kim tip a shaphang ki an jong u hallelujah ka gospel kat kum u Matthew kalandong kabasan khot khat hinyo hadu khat khandai wat tharai bangalawan ban pendu pendam no ya ka an o Moses padya ka jingi kai ke no yathu lupa ngam shem wan ban pendu pendam yaki Henry ban penbyang jana yaki ngayathu shisha hapi kat ba daksa kabning bat ka khendo on om pendu wat iwe idagret jong ka an tat enda ladeb baro namar kata jar uba penkhen wat ya ko hukum ka baritam baruhika ya kiwei bandi kumju anyo ya u baritam hakahimab neng Henry jar uba ko ngu ya ka an ban uba hikai bandi kumju unlong uba kraw hakahimab neng ka gospel jong utrai